Haka arpurutrik yong arhajar arpulai ka Ñuit Youth Council mau pai trong pleng unit klap pelong ye ka Pynshai pai ba ban sumar kinong snong ka snong mau pai trong pleng haka ni ka Pynshai pai ba la kren Halor lightly ki mat ba kentup ka le Ñuit ka snew na ka di buai ba ka ta na ka Shongkha Khynnah haka ka pol la dan ru ka Ñuit ban lum Ñuit haka balai shimbenta khat prangut ki Khynnah da ka batami ki Ñuit ba thep ha plastic bat ubayo ka Jingkhuid babun kilo la long unong job ka unit klasam da ka Syndon bat Pynshai ki Khynnah ki bala job ha ka ni ka kop tam Ñuit shai amritas emli khat new point phra kilo ba ar idei lapen comments emli khat lai point new kilo bat bawan balai udei Kevinsons naitang khat wei point ar kilo Nalor kinong yalam ka seng no president ka HYC mau pa trong pleng unit ba Marius nong si umentri jong ka snong ba donbok lang khaling do na ki doktor ki balawan ai Jingkhuid shaphang kentup i Dr. Irene Wanyang RBS ki MO Ranikor CHC i Dr. D Kharbhi MHO Maukorwat CHC u Dr. Kentiwnam Maulong MHO Ranikor CHC kumju na Dr. D Suting na Maukorwat CHC Dr. P. Khardewsaw RBS KMO na Ranikor CHC but i Dr. G. Nongsit MO Ranikor CHC. Đọc lại. Trong chết ở đây plastic. Cho con đi ra. Khynnah ambil bakin tam na bar snong na bar jogo snong. Tambet ya ki jakria ki jabok jabang na po snong. Tan wil tan bon baik kur baik langkil ka baik pendap alpastik. Wil dap alpastik la mai plastik pendap le. Kuat baik alai plastik me da cocok bon bisa tadi. Cem. Plastik. Plastik ya? Anika. Hari ini naik. Bu, kar.
Snaitan semawan cepat. Uyo Khynnah poin ruar PG. Ai sakit. Ton bawan ketan balai uyo Khynnah poin ruar PG. Bawan baar documents imlek kaya Khynnah poin khatsau PG. Tuh, ngampun benar saya bawan menikang. Mana bawan menikang? Bawan menikang di Amritas Imlek. Iyo. Khynnah poin rub kendai kiji. Kebawah awan. Habaro kiliang Pynneh kibun kijing Pindapat apa ka ngidan apa ka health department ngiyo katkum ka statistik ke bang ayo kolong kini ki high risk kini ki bayo ki ba armet ang Khynnah ni khot ki high risk pregnancy mo do kilong high risk mo kidon kilong ki kham bahaban sim arkar ki namar belengi ki complication ni ki jing ki sapang da jing armet ka jong ki kalong ka bakham ma na kata daw ka statistik ke bang ayo kolong ka mortality rate dan ka jing yak bagi complication ka kham hai ba po kini ki kalong haka imlang salang kalong ka isi ban pede habaya buat ban yat sharom sheneng di kebalai pede ru kalong Iaka Iaka yo makot no jong ka yeng kasam ka duna no ka jing yo jingkhuid ka yeng kasam bat pasau pade kamat kalong ka jing di buat haki Khynnah ki benang kham red mo ki bahapo ka khat prasnam ti kalong ka ba dan kam bahai panggani ka ni ka jing di buat ka penwan haka yeng kasam haka shong haka imlang salang mo ti ka ba kong yo ni kwa ban kren ka ris pang ka kwat ka khia ti haba ubriu di buat katu ka jing di kalong kumno dan batep bedeng jong pi tamangim dan kirang ba dei hang ni ti ka jing di buat kong ka penlong ka addiction mut kalong ka jing kerni dala di shisien la kwa shikwa dei de habala Ñuit kadiban yo ishabar pikini ki surrounding jong ka yeng jong pi pimdei ba ijakya kila ami na yeng na bret hasura tinga yo sno ba menteri rang ba jong mene yong ba kandan ka competition ki Khynnah bakin yata mi ki plastik ladan yeng ya pen khut bhai ka yeng ka sem nia bu bha ki Ñuit jong la jong ha yeng ha sem ngin hap thang nginam bret shabar balingin hab de pen khut ya kata ka sura ndai hende de kata ka jing duna jongi kata ka jing klep jongi ban ong ba ngine pen khut ya ka yeng ka sem ngine pen khut ya ka maryang ya ka sura ya ki lenti ki singkin taka daw taka mi taka competition tinga ngakermen scam ba nadu mentaka sengil ada taka competition nyimde ban yo issue kan kini ki Nrai ni hap ban suman bangin yo ya kecikot sekian. Nila yo semua nak kinong nak ki doktor ki ba jingkran di belah batai ya kecikot sekian. Kemudian cuban biang ka Shongkha Khynnah konra ya kajing tron jong ka kwat ka